dagane la pente pai ba bakasngi tresnong jongkasnong yomolong kanlong haka santarik ubnai bakat ar hajar arpo kata hakane kasngi sajain kumta laptha ya baro ginong songsnong bagide ban mi irenti uwei naman lakawai katliu ying kane ka kanthop ya baro ginong songwai kibadan jaka hapo uput usam jongkasnong yomolong bat kumjuru iki khna kibalali kelas kapor ban mi trei kanlong nadu prabaje men stem hakaba onsim kerteng shwa hamadan football snong bat on sabati ya kajing trei ki bami trei ki de ban long ki bala khat prasnam shanang baro ki bami trei ki de ban ra la ki jong ki tiar trei kum ka white umokhiu ka belsha bat ki kenthei kenra do sensar janjot borni bat ka berni ban khat nyun ki badan ki kper harut ki lenti snong ki de ban pom hi ya ki deng ki bad no shalenti snong khnang ban light na kino ki jing sosi na ka jingle thulmur ki pajba lakhang persha ban wan trei hapdang ka jingdi buai kian uno no bale persha on prinsitom da ka ain daga ba ondain kuna si hajar tengka anom sha ban mi trei ki kenthei lada kata ka yeng ka don yurang ba bat kino ki bapep kide ban sew daga bainong sngi ka balong lai spa sanpho bat deiro ban sew haswa ka tega sngi lada don kino ki bampan poi shwa ka tega sngi kin ha ban sew san spa tengka